Uwei u khynnah skul ba la tip kyrteng kum u Aiborlang Marwein, 16 snem ka rta, u la khlad noh ha shen hadien ba u la shah pom pyrthat katba u dang wan phai na skul ha shnong Mawten, South West Khasi Hills District. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 1 baje eiei nohphai sngi, ha ka por ba jur bha u slap ha ka thaiñ Mawkyrwat hi baroh kawei. La ïathuh ba une u khynnah skul u dei na ka shnong Wahsiej, kaba don 7 kilometer eiei na Mawkyrwat, bad u pule ha Mawten Secondary School, ba u dang wan thoh exam selection. Ha kata ka por u la rieh slap ha trai jong uwei u dieng ha kawei ka jaka kaba ki khot ka Rampharbah, Mawten, ha kaba u la shah pom noh ha u pyrthat bad khlad noh ha shen.